Kasorkar jela kalarai ban pensna da ki yeng bun mala hachaka bajudon ka office Shillong municipal board na kabanta ban penkria igibriu na thamyo mulong haba pentip ya kani hadien ke jelang apreng kasorkar jela katanat urban affairs bat ka Shillong municipal board ha ka no phai singi ka life way trick nailar arjar war uba presdon tinsong sembut mitrang ba ulong ba kasorkar jela kadang up ika detail project report na kabanta bante ki yeng mala dak ba pentip baka jaka kadon kumba 8.1 ka jinghe uba perston ulong ba baro kite ki yeng mala kin nyam na kabanta baro laispa saupu artili hilong yeng na tham yom ulong ulong ki office ki barim ki badan ha kate ka jaka on sa pendu no batte ya yeng mala wala ka sarkar kampat a jingken katnu ka jinglut namta kani ka jingthmu ngilai song ngilai kren ngi athirba ya ka hakabidei bat ka jaka ka bangin sna ya kaneka quarter jong kini ki perlok jongi ki basa angtai hapo harijan koloni ka bingong hapo yomolong de menta kasngi ngila sim ya karai bat kata karai kolong ba ya ka quarter jong ki menta mdei shu ban ong bangin lech chatai TV hospital hamau prem den rekan dei be menta hakaju kajaka kabalasna yakin ki units bakinsa kini kinong trei jong ka municipal board hakaba nginsna di ki multi story building ban accommodate ya baro laispa sauku aryen kini ki badon menta hangte apo yo bolong te kabar ngilai rairu ba ka ya ka DPR ka detail ka DPR barok narsdong ban penkrek de ko ban fest ha ka bingla ong iki sedang no thau no ya ka DPR ka haba ong ka DPR kamu nadu ka design nadu ka estimate bat ki detail nadong sedong khnang ba kinyo ban pha sa ka sarkar nakaliang jong sarkar begin le ya ka badon kam kata ka de ka bangi sim ya ka rai men ta ka janbit bat nga convent scam ba kani ka bangi sim ya ka rai kan long ka solution ka permanent solution mdei tang na kamenta jong kibapri kiperlok jong ina harijan ndei kan long na kamenta ke jemtoi ke jelame kala jong ibarokwe api akatu ka meeting ka ngisyong batki na try pikan ma bahak menungkong kabar kiru ki menjur na kamenta ka relocation tangba kiru ki kwa hangno ke jaka mentang ong pina kaliang jongi ke government ngin sa pentip ban ngisa khot yaki ban syong meeting ndai ka benengkong hakane ke jingelang ka ngisyong menta ka janmit na kaliang jong ka department jong ka urban affairs department hadin ki babun teli ki benai ki ba leiwat jaka keleng tengi syemba the most ideal place kan long be hakane ka existing place ka ba ladon lepa ka to ka quarter na menta jongki bakin syong kin sa kum kinong trei jong ka Shillong municipal board tenar da ong pi ya kane mentang idang up satang ya kan ke DPR an la deb nangta ngan sakot meeting beda ya kini ki harijan colony committee ba ngin ya pensyai ngin peskutu ngin syong lang bat ki khanang ba ngin nang ya kursi ya chaprang ya kan ke jemut kam da dei kam ta te hoi ya ke sentiment jong kisnong kitang ni hapan take it into consideration ya kata ka de ke jisisha tin rai ha ka ju ka porpat ngong pi ka urban affairs department de nang ka daw bang ong pingi up shuangi up ba ka urban affairs department kan identify ke ege jaka ka biang ya deng dang daw mo pi ka benengkong ngila survey ya katai ka TB hospital hangte ko bi biang ni tin rai andi ki wan rasu sakawepat namari satai seniu Shillong la don ni kijing ya kren kila don ni kijing identify tin lai ha ba kedu ng semba kan ni ke jaka ka existing ka bala don pa ka de ke jaka ka ba long most convenient bat ka ba biang tam na ka benta bangin house ya kini ki dong trei jong ka Shillong municipal board ha ka de jaka kan ke jingmut i ka long bet ka permanent solution iya kata phi ngi hape ya ka rule ka an jong state namar ba ka te ke jaka ka de ke European ward ba ha European ward hi ban ong ban un ya jaka ngimla bat ke government lan ngimla ban ong ba ngilong try mangi wat mangi la ding ya thit la ding ya euro kamot ngiya da kata bangi ong ka lease agreement ten ya kata ngam patla ban batai menta kumong pi namar ka benungkong swa ka bangi du thia du dem kumno ban yo swa ya jaka ka biang ha ka bangila ban house yaki ha ka ju jaka khanang ban suk ye eke brokoi kir koptre kam jam ya kata ngong pi ngin sa penin bot lut ya ki expert ki legal expert pi ong na ka revenue pi ong na ka law pi ong na ka liang jong
Advocate General ya kini ingin saleh ke badi ban le namar ba komo pi ya mentahi ka de ka we ka subject ka ba ngi du thia du dem kumno bangin identify ya ka jaka ka ba biang hang no ka jaka ba biang tam ya ka bangin relocate ya kini ki perlok jongi nang te na po yo long te menta anda ka second step pada kan long ba ki ki modalities nang ta ki ki terms and conditions ya kan ngin nampat la ban ong menta te ngin dang ya pet sani ka baki rukin biang nang taba ka sorkaru kan biang kanum don ke jing du nong lani ke jing yap nong yanu kani kamde ke Chelsea bapintip kani kamde ke Chelsea ten rei nakaliang ko komen ka atrai sanga bangan share ke ning meeting batru bangin sim ya karai rengkat baru minister jong urban affairs ha ka bat today komopi hadin minglayo lo di detail ngi sim ya karai bangin relocate yang ini perlu jongi ha ka ju ka existing quarter ka jaka ka peladep alot kerpang nam ta jongki ka badon kumat 2.5 acres te menta ngin demolish leningin penprai gitu ki barim ngin hap ansna da ki flood system ka bala bonlong san mala nriu mala nyau mala kat kum ka muda bylaws nomor baka katuka high level committee ka mamansyani ka ai ka recommendation te menta on the basis baka sarkar ka kabinet la approve ya ka recommendation jong ka Chelsea te menta ngi sim ya ka implementation ka bamut hang nung relocate kum nung relocate bat ka ka terms and condition habangi ong relocate la kalong bangin ai da kalis la kalong da kanung kan ti tang ya kata mo pi kapat poy kata ka stage suai kan ni hadin ba ngila dang ya syong nang ni sikamat nang tangin sepen bet ka babah tabal ya Kumbaga doon ay ay po ya kani ngila ong ya ka nakaliang jong kayu nakaliang jong ka urban affairs department I minister wi don te ngila ong mlakom no pendep no ka DPR sibnai stek